Ka jingpen pau jong wei samarang ba apok gitan social media ubadon mentah hagi kamlat pathai kubor kata uba kermen lang yuria ulpen pau kumne da kabong phila ban ibeng tang ba kan mau phimla ban yo jingkhen kawai gasngi kasur kan sawa bat kata kan dei ke jingkela ngan jam syakmat ngalasan lang ba ka kam chakri pat ba nadu mangganang kena ka jingya lenti ka bajwat kan thupru bandon ki bayaro bat ki bakan tho Handrai ki kam ki sawajam nadu kita ki por bat hadu kane ki kenti ka jingkhot ka banwan nau blai kadai ka bahap ban pediang bat da ka jingit hakinong rim ki baladon ya ki jingisha kata ban chakri hok kumuta uba syakhot ngan jam syaphrang ngan pediang ya ki jingpen I jong baro tangba ngan om pelut por ban jubab ya ki jingken tho naba ngadon da ka thong kata ban trei ya ka bamta khnamba ka pateng banwan kan sngan ublai unlong lembat ngi baro token maulem hai ki jing duai shu ulapan pau ka kergo ka basai like no bat uksuj kum unong treimon sngebha unong thok khot kubor nak panta keri bat ka jat mriu ngakloi bani trelang bat kanu ka kanhun kanei kadai ka jing pen pau jong ba kermen lang yuria uwei na ki riu rang ba uba judon menta hakika mlat pathai kubor kata usilong mail bat badairu utrai jong ka YouTube channel chilong mail ke baju ai ki kubor ki man lagas ngi kani kadai ki jing pen pau jong u halor ka jing sngew jong u idon hangiru wei ni ki samarang ba wadon hangila pathai kubor ba kermen yuria ubah ka jingpet ka jingi ulong wei ni ki riu rangba ki samla rangba ngala penong ubadon keju kerukam perkhat komangi the voice of the people party ada jaya linti hakikam ke syakri ke jungu jaga jatri limba kelap pathai kubor balesi kemen sim ju kam suk tang melong tang u nong pen pheng kubor nasional rei habadan kipor habadan kalap ujian berikat bani ban pensyai